step ka bakman bat ka balakur khu ipi iwe baro bat ngai khu ble iet ipi haka keteng batyang tam utra Jesu Christ unang penim jongi iwe ngasngo kuman sikat dei ban wan lam sak pi ya ka tin ka jong ble se hisin pat haka ne ka step nganget ba ka tin ka jong ble ka don ban kraning iwe kan ka jingba me ka men sim jongi kan do ya ka lenti yangi bakumno bangi dei ban im ka benta kabangan kran hakan ka step kalong what I baga jingbishni kan synshar yapi ya kan ni ka benta ngakwa panwalam naman nganget pakaktin ka jong blay ka don ban kran yangi iwe ka bakumno ka donot ka baw blay kwa yangi bangin dan bunsien haka jing im jongi ngim sngowhun habaki we ki kiyo dan ka jingbishni ni dan ka jingpihun ngim snow tenat lada lese lada pi sham ba pi ya ka bakum kata ka lenti lada kiwe ki kiu pi dan ga jing bom snow hun ka do an chong pi lani lada kiwe ki kamyo ban ya pi snow pi snow hun pi dan ga jing bishni te kani ga long ka khubor ka dei byang e pi pin snap ka e ba khakten ga jong ble ka hikai ngi iwe ka bible ko ong ba wat ai bangin pen skun paralok da ka ba bishni paralok ba chushu ko ong ba ka jing bishni ka de ka jing le jong ka do ka shithi shiknong korin ka ba ningkong ka lunong ka ba lai ka khot ka ba lai ka bible ko ong ba ka jing bishni ka de ka ba kanja do la ne ka ta ka jing pi hun ka de ka ba kanja do ka jing le ba kanja do de kumta in sngo thu ba ka bible ka tin ka jong play ka hikai ngi ba kumno ngi dei ban long kumno bangi dei ban em bangim dei ban long kita ki priu ki ba em ki ba kenjado te ka bible shushu ngan pule na ka kitab proverb kala nong ka ba saw ko to khat ka ba lai pho ka ktin ka jong blay ka ong kumni ka do nut ka bakhia ka long ka jing im ya ka do bunsien ka ktin ka jong blay ka kwa engi bangin im ka jing im ka balong sngohun balong ka ktin pharan ka ong content in sngohun ya ka e ka bangi dan dada ni dan ya ka do nut jong ka jing ikwa ru kata kam long namar ka bible ka ong banginom ikwa e ka jong ki wei te wat la ki wei ki kiuru amdei bangin dan ka jing bishni yeki ka bible shushungan pule na ka nega dekhat ka bangi pule hnrei ka jing bishni ka pen pot yeki shi ka jing bishni la dangim yo kumba ki wei ki yo la dangi bishni ka jing kiu jing ki wei la dangi bishni ka ta ka jing la dangi pihun ka ta ka jing yo jing ki wei ka ta kan pen terkhong ya ka kan pen ling kan pen pisa wat ya ka donut ya ka jingmut jing berkhat jongi te ka bible shushu na ka shithi jong jacob kala nong ka balai ka khat ka khan reu ka ong namar ha ka badan ka jing pi hun bat ka jing pen sat hangta don ka jing ki win bat ka jing le bas new baro kan ni ka dei ka ni ka khat ka pen phalang yang asha ka wei pat ka nong na ka ten ka jong play ka story na ka ten ka jong play phang ukan baru abal ukan na boy sha kata ka khap an penyap ya la ujong para ya abal dei na ka daw ba udan ka jing bishni namar ka jing knya ka jong abel ka long ka pa diang hun ha ka mat jong play te ka ka ban pen long yangi bangin weng no ya ka ne ka jing bishni ka ka bagi dan kam bandan ka do nu chungi khnang ba ka jing pi hun kanom dan ka do nu chungi namar ka jing pi hun kam dei na uplay ka jing bishni kam dei na uplay ka ne ka do nu ka jing pi hun ba ka jing bishni ka dei ka jing long jong suitan nakata ka daw ka bible ka ong ka dei ka jing le jong ka do te ka jing le jong ka do anum dan jaka la ne anum dan jaka ha ka hima ka jong ublai ong ka bible te hang ne ngin ya pet
Kei ka bangi dan kam bandan ha ka do no tungi ka ktien ke jong blei ka shiti ka baning kong shiginong koren ka nong ka bakat lai hang tung ini ha ka dokot ka pasau ka bible ka ong kum nge ko ong ba ka jing it ke yai sha slam bat ka lesbun ka jing it kam chu pi hun pi ing tu ka jing it kam chu pi hun kapadan kami iwei pi iwei baro la da pisko thu pi dan ni ka don ko ha ka ne ka jing long ko don no pi weng no but I ba ka jing it kan dan ha ka don no pi pan no play on try pan tap e ka jing it bangan banum ai ja kai ka ne ka jing long ba bishni ba ka jing long ka ba pi hun ti ka ne ka long ka tin ka jong play nganget ba phin mat ka jing ko ku ka ta ka dei ka ba gidan kam ka dei ka don no ka jing it dengan nget ba kaktin ke jong blei ka long shisha ka jing hikai pi we barok ki basha sko ha ga ne ga step ngan duai a blei jonga ngawan kmat jong me ai ngo e kaktin ke jong me ko trai a blei ka ba me hikai ngi ko pa blei chi su ba yet jonga bigiran kam a blei ka don no ka jing it knang ba kan ne ka don ka jing pi hun ba ka jing bishni kan let no nangi ko trai a blei nga duai ro na benta gitu ki basha sko re kaktin ke jong me ko trai a blei yo le se dan nap deng king ko try ki patan able ga ne ka to no plus lam ko try pandan ka jing bom sngau hun kata ka to no ka jing bishni ka jing pi hun ko try ji su ba i changa men wen no na ki bat men bu i ki able ka to no ka jing it ko pa tra ji su ba i changa nga I ting ko try ya baro ki ba shash ko ga tin ka jong me ai ba ka tin ka jong me ka long ka jing hikai ki ko try ha ka ka teng ka jong ji su ma dwai amen blin ko khui pi we baro ki ba shash ko ga tin ka jong play ku bless you